Hagajinga kendu kinong thok ko board but uba John F. Kashiyang working president ka Meghalaya States Olympic Association but uba Dipshan Rintathyang chairman MSOA podium finish committee ula bo ka jingkar patch ki Khynnah yale kai ki bla Shah Jied haga talent identification bikin one mi shapo ka Ophis trikam jang u district sports officer East Khasi Hills district but shaka Ophis trikam jang ka Meghalaya State Olympics Association nakabenta ka training ka bashisnam but an I yaki hapo jangka elite pathway program kumshibenta ga jingbeteng yaka mass state sports talent identification program 2022 balapenlong hapo jangka star program phase 1 hau banai naitung arajar arpuar daka Ophis jangka Meghalaya States Olympic Association haringkat bat katanat sports and youth affairs ka sarkar jala habaro ki district jangka Meghalaya but ladan hadu arspa ngut kinong isimbenta naka phase 1 but henry pongut naka phase 2 part 1 kibala Shah Jied bandan benta hakani ka training so kumen pa ka don ka program na benta ki arspa ngut kibala Shah kibala isimbenta arspa ngut kibala isimbenta ka phase 1 but henry pongut kibala isimbenta ka phase 2 kibala Shah Jied kibala Shah Jied bandan benta ka training program ka balong na benta shi snap te akini hendak singiru teo bladem ki nagalia ka district sports association ka district department of sports and youth affairs kila pimi sakula ban bakal list kana ba kinwan report te ngiwan biang nagalia joka mesiru ban pensko biang saisien ba kidang don katukat ni mut kana labun ki lawan report ba sispa lai putam di lawan ni kadang dan sekumba katukan ni ki bampat wan ban report ti ka wei long de lesi gede ka dau ba ki dan chaki sinong ide ki ba yeli school mo te ni sakulet ni pemi biang ni gadi ka list ju di kana antasi ki bang idan kam ban ni ka ba la de ki yo ya kani ka kubur bakin wan ba ban mi chama ba ngila ai ru ka phone number ka pat fi nak le media ban mi le mi gini ila ai phone number ji ki so bat ru jong ka mesti ba kini ki Khynnah ki bala mi kertek aspa ngut ha ka phase 1 bat kumba dropungut ha ka phase 2 ka bang padam ka de part 1 ka phase 2 dropungut bakin 1 ban mi kerke ban pha la ni ban phone ji ki number ki bang na bo ma ki de ki bala Shah Jied bani sim bentapat ban peteng sangat training na wanta sistem idon kumba baro arspa haka phase 1 kilong na East Garo Hills kilong arngut Eastern West Khasi Hills nyongut na Ribhoy kidon drungut na South West Khasi Hills saungut na South West Garo Hills khatsangut West Giant Hills Khandai East Giant Hills arngut South Garo Hills South West Garo Hills Khatnyo West Khasi Hills Arpo but kabon ya gade East Khasi Hills shi spotlight but na North Garo Hills Khatway te yamta ma shi spotlight po ngut na gani ka phase 1 kila 1 report kila pentip te ngideng ya kerpat ini ke badak sa ki bang part 1 de si ki bala klemu i gani ka kubor kila 1 biang mutasi wan pensko biang sesien bagi dan kamban tip kerki kenang bangi dio wan le ko batang kam nam tajuki bat perungi ka keteng juki ban khot bakin sedang ki program bakar pangi jongki mataw lai la ailam gadi gelis ini di Khynnah ki badang ki bampat wan ya report mo di kerpat juri ki mek pa ki principal ki nohikai ki balai don bata ki school ki bala ngila pelong ki talent identification program bagi semua mencim kia ban pedem mikini kerteng juga di Khynnah kiba kamtam na East Khasi Hills te hendai habangi wat iki jingtip juga di Khynnah ki don school ki ong ba ki di ki snong kendom kiba le si kimdan hangliem tam ti ki wala marngi pelong ni kani habuna Julai por walong school so le si ki di ki balik school chini lali pas ki le snong so gini Khynnah ngi kerpat ba lada long ko bala in sa sakuli ipi kini lada long kepala bikin pin mo yarap ban pemi biang ni ka kubor bang idon kam ban kontak iki na market ki ka group chung ki Olympian kan wan mentau nai apakut ni nai ban peteng ya ka iki bobon ki program
nak bentar joki. So to ka phase 2 talent identification ru kan dang teng hadin ka artarik la kut kani election. Dari yang mentahi kita kam kerki ban lap bakini ki samla ki bala Shah Jied kan thai chandang baki soba ban wan ban ya mikmat Shah ni ka Ophis joka Ophis DSO nani ka Ophis joka Meghalaya State Olympic Association nila ai ki phone number jong baro ki districts but ka Meghalaya ka MSOA di kentu Kyrpad ye gini bagi wan syahmat mancim menta ban ya report namar ka ka program ka ba shisnam ka banton ka jing khmi jing pek hapo jong kini ka Olympia mata Hoi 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 kepada TMC si Turki sentil Meghalaya Bantulan hoi kepada TMC si Turki sentil Meghalaya Bantingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah